Adu kat no ngin syaset patok paune virus. Haba kalat berlaj nu kadon. Ini ban simbet ya ka. Aya ketika kawit kerkendai. Kena ikun baki kena persya ya kena kekhlam. Chief Executive Member ke Khasi Hills Autonomous District Council uba Titus W. Khain uloong ba ka council kan perking halor ka jingtang jain da ka ba onom sha iki kenthei ki bamdei khasi banshim ya ka jain da ka ba ulai ro ru ba ka ne ka dei ka mat balawanra da ka HYC soyong circle uloong ba ka HYC hadin bagla develop lengba ka hokwat jingtip ne ka RTI halor ka jingtang jain ula ai jingiro e ka ne ka seng bar ula kan tho ru ba ka jingtang jain kakta ya ka long tanrai man tanrai ka jai benreu khasi nakaliang UCM ula kan tu ye ki kur hari khasi borok ka wei baswa bakin tang jai ki dei ban wat jingtip shwa na ka office jongka KHEDC halor ki kur ki bala dep tang jai bat anom la ru ban tang jai RCN ye ka ju ka jai ulo ong ru ba habaya dei bar ka jingyo jai ki khon nau khpa haba ka kami kam dei ka khasi ki khon ki don hok ban ai jai nau khpa hanrai ka kami jongki onom la satia banyo banta ka kur ka jai khasi ne ulok jongka ubadei ukhasi bat ya ka ne la pentrai kam katkum ka kendon ain jong ka council halor ka rukom khenkur Bakam kongsan menta ka bangayo lat dan keren. Hadu menta ka anhi ka ong tan tang ye ki khun. Ka bamut lada ununu serang kasi uyo lok ya ka dekhar. Ketu ka dekhar ka ne abek ketu ka jaj jongka. Kamla ban ai ya ka ne ka jaj jong ki khun ka bangitang. Cuba ngitang ye ki khun karseri ketu ka kemi kamla ban tho karseri. Henry ka basnosi menta pa kalong gani. Syubo menta don ki sijur ki betho. Usenrang kasi bagadkhar. Hakapor baki tho. Syongkurem hakapor baki tho ya ketuka merit certificate ketuka kemi kala tho lupa. Ya ketuka jat syubo kamut bentang ki khun jat karseri. Ketuka kemi kala ada tho lupa ketuka merit certificate ya ka jat karseri. Kani kalong ka ke mama pat ka pangim la pan dia takadau ngiyo lat un ba kan ka jing mi ka jing ya keren menta kalong ba nang ni sakmat ngim nom pedang syu ya kinu nu ki kemi dah har ki batho ya ka jaj jong ki khun bakitang bat ngida kerpat ru ngin sa ai ka jing tho se ki department ki ba fair bakim dei ban pedang ya kinu nu ki har ki ba yo lok hasi bakin tho ya ka jaj khasi bakin tho ya ka jaj khasi Idon sibun. Dan rai kat ba kampat don kaan. Kat bampat itu dah kaan kamu minum empat lah ba. Ya ka juga jai. Sorry. Tinggi nginum tip. Stang dah kilawan sini ngin tip. Disebut lah dah kini baru aru kimuan sini. Maka jingwan sini kalau bakiwan apply ka kasih try. Ban pentip baki lah ada tang ini ka jai. Man apply kasih try kerana bagi kun kini apply ka sidur try. Kalau ada jah bagi deki kun pat ki bamli school, ki bamia apply kita ki certificate, tu kamu minum tiap. Tekan ni lengba kan ni gajing lap jongi ni samla ngasoban kentu yaki jakur barok ki badan hapo ka rikaswi baswa bakin tang ya kan nu ka kur temai ki dei bandawat jing tip ide pendawat jing tip nang ni na office sungi ka ki jai kur ki bala dep tang kenang ba kan nomia kelas kejuk kata kuman cu anu kesaman ta ya kini ki karseri mo ka kur ka beningkong ka batang ka dei na ka jai renja bat kur kalam o na renja te uni ba ar pa utang na kur sabong kupa kita ki khun menta kini lek kum kan kejuk aja ti kum kini ki na takadau ngaso ba lamba ka jinglap kum ni kalau pen kendet mangide ban husiar pakanum de ban dan kejuk aja bantang ASEAN. Hatu ka council to don
Welcome to Mahatma Gandhi University, located in the picturesque landscape of Meghalaya. Our interesting range of programs provides an opportunity to choose the knowledge and skills as per the need. We have state-of-art infrastructure with fully Wi-Fi campus. The campus provides smart classrooms, well-furnished hostels, digital library, and fully equipped labs. Students have access to large acre sports complex, fully equipped gym, and music and culture center. We also provides various scholarship to students. Admission open now. Just walk into the campus or give a call.